Wat lada uma ne lang lingdo uklempo sigatong house nem arjar arpulai Henry lada ngipek pat ya ka history lane ka data jongka jingjob ka jong u nado usnem arjar lai hado usnem arjar pra uma ne lang lingdo ulayo ya ka votes kumba khat arjar tam chaneng napo ka Indian National Congress Henry pat uma ne lang lingdo house nem arjar khat lai bat usnem arjar khat pra ula sange no ban yakun ya ka election MLA but house nem arjar arpulai ulaya khunno Henry pat hakani ka por uklempo sigatong house nem arjar arpulai uma nelang lingdo ulaya khun biang ya ka election MLA napo ka 6 cleariat constituency nakaseng National People's Party but hakani ka por uma nelang lingdo uklempo sigatong Henry pat uyo kumba khatnyo hajar khandai spa prawoods but uba job hakani ka kanti uday ukarmen chala ubayo kumba arpulai hajar sanspa khatsa woods but uma nelang ularem kumba san hajar driuspa andrew woods don shibon kibriu ki bakno kantho ya uma nelang lengdo don ki ba ong ba uma nelang lengdo ulatmen palat don pat ki ba ong ba uma nelang lengdo umdai ubriu banang bastat Henry ladangi pet pat ya ka woods na dus nem arjar lai hadus nem arjar pra kibriu ki e ya uma nelang lengdo namar ba hakini ki poru udang yo kumba khat arjar tam ka woods sheneng te pat ba kat kum ka jing sngo ka jong phi kumno bat balai nak ai ka daw ka ba penlong ya uma ne lang lengdo ba unrem ha kan ni kanti bat ukermen chla